Presiden ke New Trap National Youth Front HNYF ba Sadon Kebla dakabon pau bo priang sobha ya jingjit ke sengking atiar New Trap National Liberation Council HNLC kumutau nomi khmat ke seng syakaji krani sok bat ke sorkar ulo ong ba undang ikendu yok siang balathung de sorkar katau ba pitar esdekhar baniamir jingmun halor kani benta haka New Trap luber arja arpuar ke HNLC kelapa jingtho so mitrang ba kajela meglia Konrad ke sangma ban pentep bakal aibor yu ba Sadon Kebla ban mi khmat nak benta ke seng haki kambaro ki badai bat kaji krani sok ba siang nak yang sorkar uba pitar esdekhar ubadai officer IAS balasong thain ulong ba kadang dei kesin jam ke badang sedang bat umparla banong ai ya menta bat ke jingtrain nak benta kani ke jingtmu kadang yai bat penpau pat ba ke jingmi linti syaka babha kata ba ke Chelsea kanwan no syaka linti jong ka imlang salang long gadai ga kentin ka ba ka pemi ka Chelsea ko ko ta bi persen cek mak kemudian ba ngan mi khmat na kaliang jong ka Chelsea ha ide ni ka proses of peace talk namar ka sarkar ka thung ni la ka jong ki interlocutor ka ba PS kharbat misra tu bon coordinator central box state government ha ide ni pan te kadon don kam don ka ka connection pading ka Chelsea bat ka ki interlocutor khnang ban kakam kali ai kum baki la thrang baro alai party central government state government bat ka Chelsea te na kaliang jonga ngapliang subhaya kata jing tolwa jongka Chelsea bat minia pentulun kam khmat ka kum ka balami ki report ki ba la demi milen si ya ni ka benta long ban panya ni kam khmat ngasu kam jonga ban kong kolong ban ya kendu shoy kita ki interlocutor bala sung sarkar ban ya tunju bal ban ya jumut ya plu jumut ban discuss bat ki kum no ban panya ni ka kam khmat te habaide ya kata ka jingkli long ba ka HNIF kan don ketina magani ka long kum kaseng ni we ba presiden buah la simti kan ya kam gamut hakikap ke balong kata kapor kata wa gamut kaseng ni ka happy bandon keti nama nga kum no yalam jonga seng ni lang la ya don keti lo ni habit lang hilam ta jing ba jong nam ta song sok song jong kari o jebre na du kisnam ye bla lek lai post nam tam na du bala mi ni seng ki na tiar jong jebre jong ni nim la ban len long kala kata sha ka song sok song ya ka benta ka badi long ka kata security mau bang yong te kani kam de ga sin ka ban kong ba ka Chelsea ka terwa ya ka penyo semua ka sur ban wan si kami jong kran kala de ki ba bun sin ya kala la bun sin ta kani mentapat ngi pen ba ka nagaliang ka long ka ik bang yi ko bor nagaliang ka home ministry lu kala pediang nagaliang ka sarkar jelaru la lembak statement nalu siam di siam ka bang yi la ko pata ko bor ki la pediang ting la iru akilar pata ko bor nagaliang ka Chelsea ka pediang yi ni ki interlocutor ka bala tung sarkar te ka jingi jong anak khmat kalong ba nang ni khmat kalong ba kani ka sengke ngati long kan wan ya kran no bar ka sarkar tang ba lor ki kendon bar ki issues bar ki daw ba jong ai ber nya ban sungtu so ya ka jing sungu la ni ya ka mut jong ka home ministry kam ka kata kamut jong ka state government bat kamut jong interlocutor jong state government ba jong por kamut jong ka Chelsea tengah try indang ila poi sa tang kata level ru matrai kala dei ka we ka sinjam ka ban poi pat sa ka benta ka ba lan ka balai ka badon benta ka ndo yang menta long nyim pala ban ya mikran no ki mat ki jing dawa ki guarantee ban ya long ka benengong ngi haban sutu so kamut nama kani kam kani ka bolong sensitif to kamut ladang nim smutu sa kai ka jumut jong ga sarkar India ban pliang kai jumut jong state government kai jumut jong Chelsea ban wan kan long kata ka kamut ka bang haban sutu so andang ila sutu ya kata tang sa ngin sapoi pat ski pat ki level bali ban poi nila indo menen lagi lat patai ku bor media kilami ba presiden rong ba jong long siang padang HNLC bat ka sarkar te nakaliang jungi ai khublei ni kong ai ga Chelsea bakala jiet bat bakala imon shisha ngim poi perkhat ngim moduru ba presiden dong ba jungi un long tok siang pada ka seng Chelsea kala jiet te ngikit bok kerwiang ngi scam ba kumangila ong ba labun sien nakaliang ka Chelsea ba ka sarkar nakaliang sarkar kala kanu seng la persang man wanra iki kami jong jing sutu jumut chakajing wanda biang song san dei ngangai scam ba kani ga dei sai ka sin ka khaddu baga Chelsea ingai scam ba sarkar kan sim khia halor kini benta bagan poi sakata ka jing sutu jumut bagan wanra ka song san kan wanra ya kata ka baga imlang ka salang kumbang ilong mo tina kaliang jungi rungi kit bok wiang presiden rong ba jungi ba sadan bala
ba ngi scam bo blei try kan rat nong bo nong thau dan kat ba di unya da ya i bo ai ka jing start ka jing champang ba nang ni sakmat ngi scam ba ke nang bun ke ba ma i de ban ya ki step ki sinjam kham tam namata kari ba ka chat ban rio